kasih keprat rik leber kadai kata kasngi bangin ya risa ya kata ka International Women's Day ka ong salon sar perthai bani risa ya kejing im jongi kinthai but ningkong ngakwa pan ai kublai yang i baro but ngidi ben kan mau bakani kasngi kamdai kasngi tang ban shuya ai kublai iwe baka sarkar kan kendut ben riu kan ai kublai kham tam ya kitu ki kinthai ki bala kiu kerdan ne ki bala le ki kam kraw kadai shapang ki kinthai ki baman kasngi kadai shapang mangama pi ki baya ksat ki baya trei hakaman kasngi ki ba persyang ban wan lam ya kata ka perthai ba ya kata ka imlang salang ka baya don ka jinya ringkat bor namar klem ka jinya ringkat bor kinthai shinrang bat ki briu hi kan don be ka jing sa din jong ka imlang salang bat kane kasngi ningkong ngi di ban kan mau ba kawan long bandai kasngi ban ya risa kita kijing ya ksat kijing ya persyang ban wan lam kata ka jinya ringkat kadai na iwe I ta I Clara Zetkin baong ba I ong ba ngide ban ya don kasngi kerpang ban perkhat bat ban ya buram ya kitu ki kinthai ki betrai ki ba trai shitong ban wan lam ya kata ka jingi ringkat ne kata ka equality bagi ong ka kating pareng bat katarik prama shru ki jit namar ba ka don ka March Revolution hakaba kini ki sim ba jong ka Europe ki hap ban pediang ba ki kinthai ki de ben shimenta ban haka sansar kadar haka jingya jit nong mekmat mo te ngide ben kan mau ya kini ka jing sedang jong ni kasngi khnang ba kamnum shulong kasngi ka ba ni burom tang ya ki kinthai ki ba bhabriu na ki ba he spa na ki bala poi shaki kerdan ki ba he ku mangong namar ka dei shapang jonga jongpi ki ba ya ksat hakaman kasngi ban wan lam kata ka perthai ka ba ringkat ka perthai ka ba kershan yangi banginya chakman ti hakani kasngi ngi dei ban ya risa na benta ki jing job ki bangi layo hakini ki post nem mo bat ngi dei ban kan mau ru bat burom ki tu ki ba ki kinthai ki ba marwai ki ba kren ki ba ki seng kinthai ki kinthai ki ba wan lang ban ya ksat ban yo ya laki hong bat ngi dei le se ban yo puson ru ki kita ki kam ki padang sa teng ki kita ki jing ko ki ba le se ngimpat la ban pen bet ban pen biang te ku ha meghalaya menta ban super khat ningkong ngiri ban kan mau bakani ka jing sha thombor ki kinthai kadang yai don kadang yat nakawai kasngi bat bun sin kadang don kata ka jing sha pet Chiliang kata ka jing om sngu thu ba balai ka don kum kan ka jing thombor ki kinthai ni persyang ban wa ki daw ki jat ban ong le se ka de kan thai ka ba wan lam ye kum kini ki jing thombor haladi ne ba ki de ki breu ki bu a kum ni kum tai ndrengi de kan mau baka tanrahi ka dei bakam don kata ka jing ringkat bor ba haba don ka jing ringkat bor kin don be ki tu ba pen don kambak la ya ka bor ban thombor tingi hap ban persyang ban pet begitu ki kinthai ki bakren shapang ka jingsha nyon ben ka jingsha batbor ka jingsha thombor wat haying hasemru ngidi ban kershani ki ngidi ban pet ba ki ying shari ki trei kam wut khnang ba kin yo ya kata ka hok ba ka jing bishar hok halor kini jat kam tingi dei ban puson ru halor ka jing yo lat ban trei ban kata bat ban kamai jong ki kinthai mo namar ba hameghalaya pinapet bo na ki kinthai ki dei ki kinthai ki ba rikhun rei ki ba ksat ban pen biang hayeng hasem handai nakalyang ka sarkar pan kam idon mon kam I persyang ban pen biang ki hok hakalyang ka koi ka khya ka umbam umdi ka puli puthi ti habangi niyo ka kamairu ka syukut no tang hangta na kawai kasngi ni habban kan mau ba ki hok choki nong trai nong bala hak ba ki dei ki kinthai ni kishnrang ki dei ki hok ki bangi habban yo na mar klam ki hok nong trai nong bala kalong ku mangi sha te amrau man haki kam ki jam
mo haki jakatrai kadi bandan ka jing ngan ru haki jakatrai kata ka jing sha iben ka jing sha kran klamakor ka jing sha shim kabu kum ki kenthai haki jakatrai laki de haying breu na haki office sarkar kadon ka an man ya dayangi kani ka an kadi pentrai kam khambha manta bani kum ki kenthai ni de ban ujor habadan kum ki ni ki jingja tikawai ru ni de ban ya saj ba mdi tang bangi chuyo ka jing siu ka ba malu malate ni hab ban yo kata ka living wage ni kata ka bainong mo ka jing siu ka de ban long om tang bangi la ban thiet ki mar ki mata hayo hendre ka de ban plelat yang ni kum ka yeng ka sem bangin nang ya chkhmat bangin kiu chkhmat bangin yo om tang ka bam ka di hendre bangin yo ro ban lek men ban risa ban pet baki khon ki ti jongi ru ki yo ki la ban ya chkhmat ti sakawai ru ha meghalaya hi kadang don hi kene ka jing e ha ba dei ba ka kha ka pun bun nangi ni dang do e la ki jing im ha bangi kha ngi pun bat ngi de mas nguthu ba ka don ka an ka ba ya da yangi ka ba ong bangi de ban yo shuti ha ba kha ba pun ndengi tip ba ya kani ka an ru ki pen khen plan ya ki tu ki betre ha sarkar ki ong ki wan lam ki wei ki ban trai bat siu ya ki ha ba phishim ka ta ka shuti ka ba hendre banai ba kani kam de ban long ta ti kumju rungi hapan ple ki lat ki lenti ya ki to ki bamdon hakini ki kam sarkar ba hakapol ba ki kha ki pun ka sarkar ka de ban shim khia ka de ban aya ki ka kanja jing kershan sakawai rungi hapan pet ba kini ki jaka anganwadi ka ICDS ka umbam umdi na kaliang ka PDS ka biang na malakam biang ni ki kenthei nginduna kita ka ayan na ngindon kata ka jing shitam hakamet ti nadu pas dang hi da kam yat bet ka sensyar karar bat kam yat bet ka jing yo yakini ki hok ki be de ko umbam umdi bat ka koi ka khya ba ka puli puthi kan sakawai nga tharai ngi ki kan thai ngi de ban long ki nong yalam ki nong mat lenti hakabaya de ban yada bat kamariang ban yada ya ka jing don jing em hakane ka jilla ka jongi ni de ban yada ya ki khlaw ki betam ki ki wa bat kham tam ya ka jaka ka puta bat ya ka khandau ka jongi ngimdi ban sha ba hakajing lalot hakajing rakot ngin shu ti lut ngin shu pom lut ngin shu lut ka ek bangi don na mar ki khon jongi kin le che ti tong in dei mangi kinong yalam halor kata andre ka ba kong san tam nga tharai ka jing shisha ba ka jing yangi ki ba shong shnong ha meghalaya ka long bangi sa din chaba palat ka jing duk ka ba satar tam hang ni da pet ba ya nu jor ba ki we chilla da pet ha kalian ka puli puthiru mi don chatrai ba kini barok ki mi namar ba da ki post nam mi kham ai lat ba mi kham sha ki kin thei ban ya don lang haka jing haka senchar khadar ka ba dei nadu trai ka ba mut ka jing don benta jongi haki dor bar kam de ka jing shisha ba man shwa ki kin thei kim ju don benta ang ya thu epi ka jing shisha ka dei ba shwa ba unwan senchar upareng yangi ki kin thei khasi kinong ya lam halaki shnong ki thau ndai ka ne ka jing kala ba ka jing kran ya ka bam shisha mo long no kumba ban si ban ya ka ek bam dei ka jing shisha ba hakaliang ka custom ka tradition ne kata ka bangilong khasi ka bamot bangim dei ban ya shim banta ba dia ka nengi hapan pan kala namar klam don ka jing shim banta pura ki kin thei ha ka senchar kharar ka bas dang na trai charu shaneng nimnum la ban lam ya kata ka jingya chkhmat karoi ka par ki kan thei om tang baki dei ban yo e ka hok ban jit ikirang ba shnong ndrei ki dei ru ban long ki nong yalam shnong haba ki don ka sap bat ki don ka bor ban le kata bar haba ki dor bar khasi ki bedei shphangi brio la dai mangi ki brio ni jit mo ka dei ban ple kala ya ki kan thei ru ban shibinta pura ban jit ne ban sha jit kom kita ki nong yalam shnong bat ni dei ban kan mau baka to ka jing ong ba haba kan i siar kan thei kan wai per thei kam de ka jing shisha namar ba haba kan i ka siar kan thei kan wan ta kala wai ka bathamai ka ba padiang lut ya baro shenrang bat kan thei ka ba penyar ya ka jing
ละจงอีบัญญัติชักมัดฉันรังบัดกันไทยบัดกันได้ก็เอกับวันล้ำยากตากับจิงกลากับบานิมได้บันบัดสะกตาบาก็ได้กับกอมล่องจงอีมอกับบางีเป็นสะเดียนี่กันไทยบัดอมตังบักลองไปอ่านหันเรกลองก็กับสมุเลรันบางีกิตากิบาชิมจัดก็มีกิเดกิตากิบาสะเดียkita ki ba khang la ki kan thai ban chim ban ta manga ma phi kum ki kan thai ni la ban wan lam ya ka la wei ka ba pharnai ka ba thammai hakaba ka emlang sa lang jongi kan de ka emlang sa lang ka nongrim joka ka ba don haki hok bat haka jinya rim kat bor na ma dam dan ka jinya rim kat bor ni num la ban don ka roi ka par ni la ban le e kan ni ngi de ban le e kan ni ngim de ban chap ti na ma don e bangin du nong tang bangin yo nong ha bangi wan lam ya kata ka emlang sa lang ka ba thammai bat ka ba don kata ka jing rang kat bor ha padang chin rang bat kan thai